Nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei uba la shah ïa ngi ba ngin ïa puson ïa ka ktien ka jong u ha kane ka por kaba mynta. Nga ai khublei ïa ki parabangeit, ïa ki lok ki jor, bad ïa kiba ïalah ban ïohsngew ïa kane ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka janmiet kaba mynta. Te nga kwah ban wanrah ïa ka jinghikai na ka kitab ka jong u Habakuk. U Habakuk u dei uwei na ki 12 ngut ki nongïathuhlypa uba hap ha ka thup jong ki minor prophet. Ka kyrteng Habakuk ka wan na ka ktien Hebrew kaba mut ban kdup, to embrace. U dei u nongïathuhlypa jong ka spah snem kaba hynriew. Kane ka spah snem kaba hynriew ka dei ka spah snem kaba ka jingkhlaiñ bor jong ka hima Babilon, ïa kiba la tip ïa ki kum ki Khaldi. Kane ka jaitbynriew ka ïeng rasong bad ka donbor, bad ka batbor, ka thombor, bad ka leh bor ïa kiei kiei baroh, khamtam ïa ki briew ki jong U Blei kiba la jied. Ka kitab Habakuk ka ïapher na kiwei pat ki nongïathuhlypa. Kiwei ki nongïathuhlypa ki rah ïa ka khubor na U Blei sha ki khun Israel. Hynrei ka kitab Habakuk pat ka dei ka kitab jong ka jingïatainia ka jong u Habakuk bad U Blei. Kane ka jingïatainia ka jong u Habakuk bad U Blei ka long ba balei ki briew kiba hok kaba U Blei u shah ïa ki bymman ban pynjynjar, ban pynshitom. Bad ha kajuh ka por ruh ka jingïatainia jong u Habakuk bad U Blei ka long shaphang ka jingshem, ka jingïakynduh, ka jingïohmad bad ka jingjia ïa ka jingjia baroh ha ka jingïadei bad ka jingim jong u Habakuk u ïohi. Kam dei ka kitab ïa kaba U Blei u kren sha ki khun Israel lane sha kiwei pat. Hynrei ka dei ka jingïatainia hapdeng jong u Habakuk bad U Blei uba im. Ki riewstad ki ong ka kitab jong u Habakuk ka long kawei na ki jingthoh, ka literature ba la pyndonkam ha ki katto katne ki university. Ki shim ym kum ka Baibl, hynrei kum ka kot pule ha ka course. Ki don lai tylli ki lynnong bad ha ki jingjia kiba pher katkum ka jingthmu ka jong U Blei. Ïa kine ki lynnong la pynbynta ïa ka ha ki points. Ka point kaba nyngkong, ka jinglynga mynsiem ne ka jingnoh mynsiem, kaba ki ong ha ka ktien phareng ka frustration. Kane ka dei ka jingnoh mynsiem ka jong u Habakuk ha ka jingïadei bad ka jingjia, ka jingïakynduh bad ka jingïohi ka jong u. Ka dei ka jingeh kaba u Habakuk namar ba um sngewthuh ïa ka jingmut ka jong U Blei haba u shah ïa ki nong Khaldi ba kiba kham sniew ban pynshitom beiñ ïa ki briew ba la jied ki jong U Blei. U Habakuk u ïohi da la ki jong ki khmat ïa ka jingpynshitom jong ki nong Khaldi ïa ki khun ki jong U Blei. Ki riewstad ki ju ong ba ki nong Khaldi ki dei ki jait briew kiba stad bha ban pynshitom ïa ki briew. Ka jingkylli ka long, balei U Blei u la jied ïa kine ki briew kiba runar ban pynshitom ïa ki briew kiba la jied ki jong U Blei? Ka dei kane ka jinglynga mynsiem, ka dei ka jingnoh mynsiem ïa u Habakuk, kaba la pynlong ïa u ban buh jingkylli beit sha U Blei. kaba ong, A Trai, katno slem ba ngan duwai hynrei mem sngap? Katno slem ngan duwai hynrei mem sngap? Ka jinglynga ka long namar ba U Blei um shym jubab ïa ka jingkylli ka jong u Habakuk. Namar kata u ïai buh ïa kane ka jingkylli da kaba u ong, balei me shu sngap, A Trai? Balei me shu sngap ba mem ai jubab? Hooid, ha kawei ka liang u Habakuk u tip ïa U Blei ba u long U Blei uba dap da ka jingïeit, u long uba hok, u long uba khuid. Ha kawei pat ka liang u ïohi ïa U Blei ba u long U Blei uba ailad ïa ki riewsniew ban pynshitom beiñ ïa ki briew ki jong u. U Habakuk u lynga mynsiem ïa ka jingbym sngewthuh jong u ïa ka jingmut ka jong U Blei. U lynga mynsiem ïa ka jingbym sngewthuh ïa ka jingmut ka jong U Blei. U Blei u ong ïa u Habakuk, ka lynti jong nga kam ïadei bad ka jong me. Ka jingpyrkhat jong nga kam dei ka jingpyrkhat ka jong me. Ngan ym trei katkum ka jingsngewthuh jong me, hynrei katkum ka lynti jong nga. Ngi ïohi ba U Blei um shym la jubab noh kumto kumto ïa ka jingkylli ka jong u Habakuk. Kumba pan jingpan ki khyllung ki khynnah, hynrei U Blei u kwah ïa u Habakuk ba un da sngewthuh, ba un da puson, ba un da ïohi ïa ka jingthmu ka jong U Blei shaphang ka bor bad ka jingtrei ka jong u. Ka point kaba ar ka dei ka jingpynpaw ne ka jubab jong U Blei ïa u Habakuk, kaba ktien phareng ki ong ka revelations of God. Ka jingpynpaw ka jong U Blei. U Blei um kwah ban ïehnoh ïa u Habakuk ha ka jinglynga mynsiem bad ha ka jingnoh mynsiem. U Blei um kwah ruh ïa ngi ki bangeit ba ngin sah ha ka jinglynga mynsiem bad ha ka jinglyngngoh, ha ka jingïadei bad ka jingim jong ngi. Mynta ngin peit ïa ka jingpynkhreh ka jong U Blei ïa ka jubab ha u Habakuk. U Blei u ong kumno, hato me la long la kloi mo ko Habakuk ban ïohsngew ïa ka jubab? U Habakuk da kaba kmen u la ong, hooid A Trai, nga la ïeng ha la ka jingap phira bad nga la shong halor ka kut ban ïohsngew ïa ka jubab na me. U Blei u la ong, Habakuk, da sngap bha bad da thoh shai kdar ha ki lyngkniap, wat lada kita kiba shu mareh ruh ki lah ban ïohi ïa ka. Ïa kaba la kren ha u Habakuk, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 20. Hynrei U Trai u don ha la ka templ bakhuid. Ka pyrthei baroh to kan sngap jar noh ha khmat jong u. U Blei u ong, nga dang shong ha ka templ bakhuid bad ai ba ka pyrthei baroh kan sngap jar noh ha khmat jong u. Katei ka dei ka jubab ka jong U Blei ïa u Habakuk. U Blei u ong ba u dang shong ha ka khet, u dang bat ïa ka bor, ko Habakuk, wat duh mynsiem. Nga dang trei ïa la ka kam. To long jar jar bad to tip ba U Blei u don ka bor, uba dang ïai trei ïa la ka jong ka jingtrei. Peit Habakuk, ngan ym sngap ïa ka jingai jingmut jong me lane ïa ka jingai jingmut jong kiwei pat. Hynrei ngan trei ïa la ka jong ka jingtrei. Ngan sa bishar katkum ka jingleh bad ngan pynshitom ïa kiba nga dei ban pynshitom. Sngap jar bad nga dang shong ha ka khet. Namar uba hok un ïoh im da ka jingngeit. Kumba la kren ha ka 2 kaba 4. Ka bynta, ka point kaba lai, ka dei ka jingkmen kaba don jingkyrmen. Ktien phareng ki ong ka jubilation. Hapdeng bun kiei kiei kiba la jia bad ka jingïakynduh jong u Habakuk, Hynrei haba u la ïoh ïa ka jubab na U Blei, u la sngew hun jai, ba u la ong, A Trai, to pynim ïa la ka kam hapdeng kine ki snem, ïa kaba la kren ha ka lynnong ba 3 ka dkhot kaba 2. U Habakuk u peit kham jngai ïa ki sngi ba phyrnai sha lyndet jong ki lyoh. Ka dei kane kaba la pynlong ïa u Habakuk ban ïai kmen hapoh ka jingim jong u, wat la u hap ha ka jingjynjar. Wat la kim don shuh ka jingkyrkhu, wat la U Blei u la khang noh ïa ka jingkyrkhu ruh, hynrei u Habakuk u ong, ngan ïai shet kmen. Ïa kaba u la kren ha ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 17 bad kaba 18 kaba ong, naba la un ym phuh syntiew u dieng dymbur, lane un ym shem soh ha ki dieng waiñ, ka jingminot u dieng olib kan duh, bad ki lyngkha kin ym pynmih bam, ïa ki langbrot yn pynduh noh na ka jingker, bad kin ym don masi ha ki sem, pynban ngan shet kmen ha U Trai, ngan leh kmen ha U Blei ka jingpynim jong nga. Kane ka mut ba lada U Blei u la khang noh ïa ka jingkyrkhu ka jong u ruh, u Habakuk u ong, ngan ïai leh kmen. Kane ka ïadei bad ka jingjia ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Ka jingïakynduh hapdeng ka jingeh ha ki ïing ki sem, ha ki shnong ki thaw, wat hapoh jong ka balang. Khamtam eh ha ka jingïakynduh ïa ka jingpang ka jingshitom kaba ngi ïakynduh, bad ngi pynleit jingmut ïa ka jingduwai jong ngi ha U Blei ba un ai ïa ka jingkoit. Pynban ha kata ka jingduwai ka jong ngi, i kumba U Blei u shu sngap, um ai jubab ei ei ruh em. Teng teng kane ka lah ban wanrah ïa ka jingartatien. Teng teng kane ka lah ban wanrah ïa ka jingtlot ha ka jingïadei bad ka jingngeit. Hynrei kane ka kitab jong u Habakuk ka ai ïa ka jingkyrmen. Ka ïarap ïa ngi ba ngin ïohi ïa ka bor ka jong U Blei kaba u dang don, ba u dang khmih, ba u dang peit, u dang shong ha ka khet. Haba ngi pan na U Blei ban pynkoit na ka jingpang, ka dei ka kam jong U Blei ban jubab la un ai jingkoit lane un ym ai jingkoit. Namar U Blei u tip ïa kano ban ai bad ïa kano kaban ym ai. Namar kata, ïa kaba dei ban jubab u jubab, hynrei ïa kaba um dei ban jubab u sngap jar. Hynrei kaba kongsan ka long ba ngin ïai peit sha U Jisu Nongpynim, uba don, uba dang shong ha ka templ bakhuid ban bishar ïa kaba dei bad ïa kaba lait. To U Blei un kyrkhu ïa kine ki ktien. Amen.